Gumnu kasonam kala penbi ya uraja da kacing kular ban pendap ya kacing songkha songman kasonam ragu wanshi ka kentai na indur ka badon kti ha ka bapeniap ya ulok ha ka por baki letkai honeymoon ha Meghalaya kala pensakut ya unong sha peniap ya uraja ragu wanshi da ka bakular ban pendap ya ka songkha songman tang hadin baki lalekno ya ka tempel kamakya ka badon hago hati uraja da ka bakongu ya ka jinglong jingman jongka kine ki arngut ki badang sudap ya kentiu kurim ki latmu ban let chago hati bat Meghalaya napenta ka jinglet kai honeymoon ka sonam kala penget yala ulok uraja baki don kam ban ai ka jingkenya ha ka tempel kamakya devi ka badon hago hati suaban pendap ya ka songkha songman layatu uhep pulit ubade sipenta jongkane ka jingtoket kasonam badwaja ki layak kentiu kurim hapo indur ha ka khatwei tarik ubnai me bat ki lapoi sam Meghalaya lingba ka Guwahati ha Assam ha ka arpu tarik ubnai me kumta hadin laisngi ki laja rangaino hadin katu kan nikanta bakila lej ha ka jingbasak ha ka snong nong riat hadin ka jingbna bakila ja kila lap ningkong ya kamet jong uraja ba ulayap hajan kaksat jong ka wei sodong ha ka artarik menta ubnai ya ka so nampat la benaja hadu ka khandai tarik menta ubnai ha ka bala pau perthai bar lalap ya ka hapo Kasipur jong ka jala UP ha ka banikong ka sonam kala penbor ya la ulok banyalam ya ka Shaki Klau kipa jaliu jong ka nong riat da ka cenget baki nong peniap riu kipa kala siu kin yo ya kalat kaba khampa ban peniap ya u hangnu kalenti ha kacing persang ki jongki baki keng bakalong kaba biang henrei namar baki don pun palat ki nong chung akai perthai ki bayat kejat shanong riat ha ka arpu ar bat arpulai kila yo kalat ban peniap ya u hajan kaksat wei sodong bat kila bret ya kamet jong u sakata ka klau